Kesengi basispa san pesan. Haka keteng ukpa kun si makut yaman. Kutra jisu tu penslai ingi daman si makut jumi. Kasiti sekinong kolosi. Kelenong ke baar. Syuk ngani tu api kat nu ngalaya le sitom nak bentar jompi bak kilau dosia. Bat buon ba kiwai pat ki bampat ju itu kemat yang ah. Ngakwa bakin kelain ha ki dono jengki bat bakin ya telilang ha kajing iet kenang bakin ruspa da kajing sungtu ka bapura bah. Ya kajing maya jong ublei. Kata ukris ha ubala buri barok kaspa jong kajing start bat kajing tip. Ngai thu ikani ha baro api kenang ba namdan manu ban syukur api da kania basai start. Langam dan markmat da kamet henrei da kamen siem ngadon lembat pi. Ya kaba da kaba kemen ban yo I ba piarenti para ba pi ba piskam ka jingai ha ukris. Tu ya iem namar kata ha ukris Jisu ukan rat da kamen siem ka ba pila pediang ya u. Tu su tiet bertunang san ha u. Da kaba nang klany ha ka jingai kumbala hikai ya pi. Bat ha ka jing snongu ka ba pura. Hey sumar wan amdon ba syukur ya pi. Ha kanu da kanu ka jing start pon ka ba buat ya ki rukom yathu pateng ki briu. Ka ba syong nong rem ha ki bor ka mariang om ha ukris. Ha ukris balong briu ka syong ne ka jing long blay ba pura. Bat de ma u bala pendap semanya pi da kani ka ju ka jing long blay ba pura. Ma u balong ukli jong ki bor sensyar bat ki bor ka mariang baro. Ha uru la out share ya pi. Da om da ka jing out share balik da ka kti henrei da ka jing out share ukris. Ka ba weng no ya ka met do na dong sedong. Ha ka baptisma la tep lang ya pi bat ukris. Bala pen mipat ru ringkat bat u namar ba pilang ngai ya ka bor ublei bala pen mipat ya u na ki bayap. Pilayap ha ka pop bat ompat abot share ka do jong pi. Henrei ublei la ai pi ka jing imba thamai ringkat ba ukris. Ula map iki pop jungi baro. Ula pendam no ya ka an ka bayang persya yangi bat iki jing dawa jong ka baro. Da ka ba kentet ya ka bat sa ya ka da ki prek halol ka ding pena. Hakani ka rukom ublei ula bret no ya ki bor sensyar bat ki bor mariang. Ula that rong iki ha ka ba pau bat da ka ba ring merau iki. Ula yo ka buram jingjob ha ukris. Namar kata wat sya ya nu ban bishar start epi. Sepang kabam kadi nik sepang kabapile hakisngi kawai ne ha benai thamai ne ha kasaban. Kini baro kilong tangka serngiu jung ki eki bansawan. Ka eki basisya kalong ukris. Wat sya skor ki tu ki balik menle red. Bat mani blay ki angel. Ki ba im ha karangai bat ngomeng de ki jing perkat briu la jong. Ki ba kum ki ni kim don jing ya so bat ukli na uba kamet baro kawai. Lem bat ki mat ki pung bat ki thit ki jaw ka yo ka jing klan ka jing telang ka jing san ba pura ha ublei. Lada pila yap no ringkat bat ukris bat pila no ye ki jat jing kai kena. Balai la kumba kidang kena. Pisya ba andang adong kai. Wat kta wat mat wat pendai. Kum kini ki jing adong ki adai bat ki eki badu no. Tang si pendan kam ye ki. Ki syong nong rem tang ha ki adong bat ki jing kai thau briu. Ki I kembal ki dan ki jing start nak kadau ko jing mani mon. Ka jing le red bat ka jing le perking ya kamet. Henrei kim don bor ai ban sensyar ya ki jing ko abrai ka do. Ka ktien jong utrai. Ngis ngongo ya oble. Habang ipuli kini ki siti jong Paulus. Ki siti jong Petrus, ki siti jong Yohanes. Ngiyo iya ka jinglong jong kabalang ha kaspa senam ka baningkong. Bat kini kini ki thamai ki ba penskam ya ka jinget jungi haduk mentah meneh. Bat ngiyo iro ka jingale jong ki Kristan ne ka jingale jong ki apostle. Omde ya baki syak tang baki syak sempat lani ki syak kentat ya ki senakok lani ki syak leben ke bu ya ka jing im jong ki ha ka jing ma henrik buat ya ka jing kai ba priang ha gitu ki porok ki hap ne le persyak. Kabakam sniu syu ka dei kini ki jing hikai bakala. Nginyo I ha kani kala ka gos ha kani ka siti jong Paulus ki kolosiro ki ju hi ki ba mangi la da peteng. Kumba la peteng sakman. Ka jing hikai ka jing ale jong Paulus kam tam namar uya lap ha preng ki Kristan gentle. Ki wan kini ki Krista kini ki ju ki ba penrung ki jing hikai jong ki lani ki filosofi jong ki. Ya jing start jong ki ban penrung hapok kaniam Kristan bat kumta teter teng teng tani ka lam bakalai ki Kristan. Ki wan kini ki Kristan kaniam ju bada
kini pada ki hikai ki Kristen gentil bandup sha or share ban rakhe ka an ban cha te maraw yang hanglen kor jung jutang barim kata ka Paulus uang ya kita ru ha ban le persya nata da kidon ru sekini gue ki kunhun ki kini ki gnostic ki ba emah gitu ki spas nam ki baningkong ki ba persyang ban alam bakala ya ki Kristen kini ki jing hikai ki babu ya ka jing ya ka jinget ba ka gospel ka basisya ha ka jing ma ka ba kraw but Paulus uhab nile persya ikini ki barokhoi kisenran barokhoi hoi hendai kam karpang ayo Paulus lai dengi pet lenta kani kalendong ka ba ar kadukhat ka ba lai hadu ka ba pra ngi iba Paulus ubu yang kajing maham sa sisian pat persya ikini kijing hikai bakla ki ba medai ka gospel nang tada dengi pet yakani kalendong barok ka we kumah kadukhat ka ba prakhat riu terter kabakat way hadu bakat nyau ukuran sepang kata kajing out share ba kajing bab out share ba kumta teter namar don ki ju ki ba persang ba ha out share kembang ila pe teng sakmat ha kaju ka poru kajing hikai persya ikini ki gnostic ha kan di kalenong Paulus persang ban juba ban kentui ki Kristen sapang kini kajing hikai ba per kini baro kini ben alam bakla na kalenti kajing sisya takada Paulus khot aware yangi we pe we ba itu Kristen ha katu ki por ba kin yang scam kin su thiet ha ka jingai la puli ka khot ban riu ka ong kum ni to yai em na mar kata ha ukris jisu try kan rat da ka man sim ka philap yang yo u tu su thiet ba tu nang san ha u yai em ha u su thiet ba nang san ha u yai em ha u su thiet ba nang san ha u na mar balai la dangim em ha u la dangim ya ring kat ba u la dangim su thiet ha u la dangim san ngim he ha u ka ba mut ngin sa sha alam baklah ki jing kai ba bun ba ki ba don ha ka tu ka por bat nak bentar jungi hakani ka juk jungi bamentaru ngila ban ong ka juk hi ngila ban ong ka juk hi ha bai bon ba ki hikai ki ba long persya ka gospel bon wat ki brio ki ba persyang ban hikai dah kum bai pada ka jing sisa jung ka gospel bon ba kum kini ki poi hakani ka juk jungi bamentaru nak ta daw nak bentar jungi ru kani ka jing kentu jong Paulus ban ya ha ukris ban sno ha u ban su thiet ha u ban nang he nang san ha u kani ka long ka bandai kamba nak bentar jungi ru lada mangingim san ra u ngim su thiet u ngim ya ringkat bat u ngiru ngila ban bakla ngiru ngila ban hap no kani ka de kijingale yangi we pe we ru ha kani ka juk jungi bamenta bol Paulus ong kiar na ki bala ban alam bakla na ka jing pendek jingmut sapang ki angel na ka jing lek penjingmut sapang ki jing hiar pateng baken jabrio bat kumta ka terter namar don ki brio ki ba persang ban batai sapang ka jing hiar pateng ban pendiap her Jisu kumta kumni kumtai ki jing hikai ki ba patla un pun kli Paulus ong ki kiar na kum kita ki ba rokhoi ngiyo jing pen em de ha ukris Jisu na ta ka daw khot ba khandai ong kum no ha ukris balong brio ka songne ka jing long blai ba pura ha u Jisu Kris ba wanong brio sini seperti udai ka dur ba pura jong ublai ba miu i kumbala ong ha dukhat khatsan jong kalon nong baningkong mentau ong bia ha u Kris ka jing long blai ba pura baro ka song ka dap pura ka pendap pura yu om dei ho no angel om dei ho no jing thao om dei no ka bor sen shar om dei ka no ka jing hiat pateng ni kumta ter hanrei ha u Jisu Kris hi ka jing long blai ba pura ublai ula ibit baling ba u Jisu un pen pau ila de sha ka ne ka selapat hai u Jisu ba dei khon tu u si penta jong ka trinity ba khoi wan ban hiar sakani perthai ban pen i ngi ya kalenti ba si sha sha ublai namar om don bala ban yu i ublai la tang u khon ba wan hiar na ublai ban pen i ngi kini ke baro ban pen i si sha u ei ukpa ka ei ka san jong ublai na ka benta jong i wei pe wei but they ma u buteng Paulus ong they ma u ba pendap smain ya phi da kani ka jinglong blai da kani ka ju ka jinglong blai ba pura om dei tam ba ma u phong ka jinglong blai ba pura jong blai re yang i wei pe wei ru ma u hi de ha u Jisu Kris da ka snam ju u da ka jinget ya u bat lingba ka baptisma banging yo ka kerteng ju u mangi i wei pe wei ngi phong ya ka jinglong blai ba pura ka bangi yo benta da ka jinget ya u Jisu om dei bangi long ki ba bet om dei bangi long ki badawa na ni om dei bangi job lengi la kita da ka bora jong em ka David tang ka jing ai jong utrai jing Jisu Kris upendap semanyang i wei pe wei da ka ni ka jing long brei bapura uba penlong yang i wei pe wei ma u balong ukli ki bor sen shar bat ki bor mariang baro u Jisu Kris ulang halor jong ke baro om don bor om don sen shar om bor sen shar om don bor angel om don bor mensim ka palat ya ka bor jong Jisu Kris ka palat ya ka jing long jong Jisu Kris namar boleh Jisu Kris udai ublay. Jisu Kris dai ublay usong sa ha Jisu Kris pura. Ka jinglong blay ba pura ka pau ha ka jing em jo try jing Jisu Kris
But mau pen I yang iwe pe kumno ba mangingin kumno ba mangingin ya ha kane ke jingai. Dei ke jing hikai philosophy lane dei ke jing hikai lane ke jing bat ka an ke jing ot share but kumta terter ka ban ya lam yang I sha ka jing bam jukot hendrei ka dei betang ka jing ngai ha ka kerteng jong Jesus Christ. Ka dei tang ka jing le jong Jesus Christ but tang la da mangingi ngai ha ka kerteng jong Jesus Christ ngindup la ban yo ya ka jing ka bam jukot. Hagi dukot ke bakhat riu khat nyau teter Paulus ong ni namar kata wat sha no ban bishar start ya pi sapang ka bam ne ka di ne sapang ka phile ki sing khawai ne ha bunai thamai ne ha ka sabat ong wat ai bi kibriu kendang te mrau ya pi kini ke baro hoi sapang kan ni badai ban le sapang kan ni bam dei ban le ade ban le akan ni rukom de ban le akan ni rukom de ban sha te mrau kini ke baro hoi wat ai shu ban sha te mrau ke ni ke baro hoi balar phimle ke ni phin sai phinam yo jing lar phimle ka tai phinam yo jing ka jing ka wan be tang ha ka kerteng jong Jesus Christ tang ha ka kerteng jong Jesus Christ dekat bakat nyau ong kini baro kilong tang ka serngio jong ki bansawan kini baro khot di blei ba ai tam kilong ka serngio jong ka bansawan bat ka basisya menta ka dei tang ukris ka basisya menta dei tang Jesus Christ kini ong ki Kristan kamta mi kitu bawan ka anyam ju ka jing sisya menta dei tang Jesus Christ kam dei sapang kan yam korukom kam dei sapang kata ka sabat ne ka singi khawai ne upnai thama menta ka dei tang sapang Jesus Christ tang sapang Jesus Christ cucu agi dikot ba arpolai Ukraine ki ju hi wat sha te adong le se kum ki gnostic wat sha te adong ki ki jing batai start lane ki rukom perkhat ki baya lamba kla ka penlong kena penban ngi iwei pe iwei henry bangidon kamban ngai pada ngidon kamban ngai ha ka kerteng jong Jisu ngidon kamban ngai ha ka kerteng jong Jisu tang ka kerteng jong Jisu ka balaan pelai ingi na ka jing kwa brai tang kerteng jong Jisu ka balaan pelai ingi na ka pop ka sang banyalam ingi sya ka yeng jong ublei enyero ya Jesus Christ junam amen wa bneng to ai ba ka jinget ka mela ai ngi ha ku jong mi Jesus Christ un men jungi ba ka ding jong ka jing e wala pan rahma ki do no jungi da mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jing ka men ba ka ku na man ta ka jingwan ka hima jong mi to ai ba ka jing e jong mi kan pan kalai ngi sya ki nong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai ko long brio man brio na sya po but ya ka jing tha baro a ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka jing ka buram jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing e jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pan sa priang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pan em jong mi sya satla ka pertai syami ublei jong mi ubala ka ku junam kan long ka buram bar ka jing ro shi junam amen Kuduno kutam Jisu tesin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na bumta jingi